Kiri runar ki bamla ban itho hak arpau tarik risang kila thang dusman ya kawe ka skuti kat hadu bakan da ingkong khat hakash nong Saiden hajan nongpo riboy district. Kat kum ka jinga tho da utra jang ne ka skuti uba Fleming Camden ula ong bakan ka skuti Yamaha kabadan yaw number ML10C WRR kendai kala syak thang dusman hai ki briu bamla ban itho durkman hakawe ka jaka balong klau kabadan hakash nong Saiden ya kabalara pendan kam da uken tra jong uba Sylvester imlia. Ulay thu ru bakan ka jingjia kala jia hakapor kumba saw baji janmiet hadin ba uken jong ulara ya ka skuti banlet syak per da ka bapenyeng hakawe ka jaka balong klau. Henry hadin ba ula wan pai ula lapan ban bakan ka skuti kala ingkong khat bat la bantip manu bala le ya ka kam dusman. Hadin kani utra jong ka skuti ula let ban ujor dak e jahar hanongpo police station bat na kaliang ki bor pulet kila sedang ban pelong ka jing toket bat ban thwet e ki runar ki badan kti ha ka kam beman.